Ki yang bangsala ia kabandan ringkat bat kini kirang ba ha kini kapor bat bangsa dan kum official candidate jong ka National People's Party nakam ta kini ki MP by election wala kalong kapor kabangila bani i ki jingkala ki bastet hanrai ru batro ya ke jingdan kam ke bakerki ngashim bakene ke baja kadai ke jingjia hakapor ke babiang ke jingkhat ke jingkerpat jong kinong yalam jong National People's Party bangan pediang banlong kum official candidate jong ka party hakini ke kenti hadin ke jing theo ke jing dok ke jing penhap sawar ke basani bat ke bam kerki rei ke bala dale janai bin pabin ringkat bat kibri ke bala kham sempang banyenga ki ba kenthop ki pranoi kai ke bala khamrang ba ke bala songthan dan napdeng jong ki weipat ki balong ki rusat an ki nongsan hima dan ro napdeng ki nohi kai ki balong ki bal pensan ye ka jinglong ji im jenga napdeng ki reuniam lengdo niam ki khun samla bela i ka perkhat ka perdan ngila perkhat bakadai kapor kebabiang ban pediang ya kini ke jingkerpat jongka parti